kum ke Balang hani Lumshyiap ke Balang Presbyterian Church ngi pediang sngewbha fi baroh ki parabangit bat ki parlok ki be simbantalang bat ngi hakani ke Jingiaseng kedai ke Jingiaseng Miet Balang haka bangyo na katayo sika tayo banyo sngeu ya ki subject ki baka balang kala bu na kamenta kani ke quarter ke bakhadu jong snam ya ki bala penkhana ke subject pedeng ke baong ke jingdon Blei. Di hakani ke por ngin Sdang ngin Jingiaseng da kabangin Duwai lang ke Jingrwai ke ba arspa san pun riu bat arspa nrufulai na ke batmai. Jisu long ulok bakordor sya u Jisu ngayai pai. Ngalayo hengalasuk banyo alam baroh sya u Blei hajing Duwai. Jingsuk ngi judu no kat no ngi susa kuslai. Na Marbaniang ban walam lut Blei hajing Duwai. Kumta baroh lightly khot ke Jingrwai ke ba arspa san pun riu bat arspa nrufulai na ke bakhamrim. Bat hadian mengilarwai ke Jingrwai. Ngan kerpat iwi na kilongkmi jong ke Balang ikong lahun Sohkhlet. Bain penpulih pedang jungi ke ketian ke jong Blei bat banyalam ru ingi ha ke Jingrwai. Ke Jingrwai ke ba arspa san pun riu. Jisu long ulok bakordor sya u Jisu ngayai pai ngalasuk banyo lambaro sya u Blei hajing Duwai Jing sukat nungi judo no kat nungi susa kuslai na Marbaniang ban walam lut Blei hajing Duwai Shambon ki jingden jar ki jingden jubat kuslai men tangala shamlat ban yo sha u Blei han let Duwai hey Shem ulok bansyanya bas ngewlem yang iklem wai Jisu trayu itu yanga baca ungan let Duwai ngalat lot bat kya gajingke un sin ya kapop ngabrai tang hu Jisu lok bakordor ngan bread lut hajing Duwai jong miki kela ya thu hu Blei da Duwai hakik sang ti klan un kershan yang baroh klem Dawai Hashwabing let lang Blei ke Duwai
Tungin siya askor kat tu kat ni kita khot nakaktian ke badan bor ke jong Blei ke bangila ban shem nakakitab ke baningkong ki chronicle ke lenong ke baar khandai ke khot ke bakhat wei bat ke bakhat lai ke kitab ki sam ke lenong ke bakhandai phuwei ke khot ke baningkong bat ke baar ke kitab unong ethu lupa Isaya ke lenong ke basau phuwei ke khot ke bashipho bat ke shithi ke baar upol ki Nongkren ke lenong ke baningkong ke khot ke baar pho. Kaktian jong mi atrai long ka jing kraw, bat ka bor, bat ka burom, bat ka jingla, bat ka jinglong siem, na baroh ka badon habneng, bat ha ka kendo ka long ka jong mi long ka hima atrai, bat la kintiu ya me kum ukli halor baroh. Minta na markata a ublei jongi, ngingu ya me, bat ngi yaro ya ka kirteng badon bor jong me. Utau basyong ha kajaka bari jong ba khliet tam unyo yaine hapo ka jingka jong badan bor baro ngan ong shapang utrai ulong kajaka ri jonga bat ka kut jonga ublei jonga ha uba nga shania to wat shep tiang me na mar nga long ryngkat bat me wat song ma na mar nga long ublei jong me ngan pinshat bor ya me hoot ngan yarap ya me hoon ngan kirshan ya me dagakti kamon ka hok jonga. Namar ki jing kular ublei kat badon ki long hau ka ba hoon bat hau ka ba amen ya ka ban pindon burom ya ublei dangi. Tungin ya Duwai. Kukpa juni ubah beneng long bakut ka kerteng jong me. Milong ublei atrai ubalat hau yangi hakadur ka jong mehi bangin yaro ngin pen kraw ngin mane bat ngin pen benai ka kerteng ka badan bor ka jong me ko trai hakibriu baro asla jong ka perthai yiwan ban aingo yami ablei yakan ka por ka bame ai yangi bat bame pen la ingi ko trai bingin wan kieu kan ka yeng ka bekentang ka jong me bingin shimla ka jong ka binta atrai Pingin penbenai ka kerteng ka badan bor ka jong me. Hot kin rat babhangi don tang kendiat ngut kan ka yeng ka bekentang ka jong me. Ringim la ku jisu bi e klem da aingo ya me ko trai. Ma me penshat bor ki khon jong ka balang ko trai. Baling ba ka YouTube channel ngila ban pen sapryang ka ktien ka jong me ko jisu ba kordor. Si parabanget jong ka balang bat ki wei rukum jo ko trai ki ba e ban snap ko trai ya ka ktien ka jong me. Try babhangawan man boti la ka jong ka balang hang ni halom siap ko jisu bi e kumba mela don ryngkat bi kisnem ki blale no hi baro ngitip ba kakti jong ka jing kirkhu ka jong me kana yai don ryngkat lem ki por ki banang wan rukum jo nga duwai na benta ki pastor ki temen basan ki rang ba balang ki bedon ka benta ka ba kraw ko kan rat babha ban yalap ka kerteng ka jong me ban besa ko try ki men sem ki ba kordor ko try ka jinglong men sem ki jong ki ko try da kaktien ka jong me Jisu be it yang aduai ma men ai bor ki men ai yaki ka bor met ka bakot ka bakhia men ai ki ka jinglong men sem ka bas ngau ret ku tra ha ba ki trei ka kam ka jong me men ai ki ku tra ka jing ka men sem jong ka jing etli ka wei ku tra khanam ka kam ka jong me kan long ka ba yat bet yat renti Jisu be it yang awan ko Jisu ba kordor ban boti ki shakri ki jong me ki long ki ba it ban ki ka kam ka jong me ko Jisu ba kordor ben shat bor ma mi halor jong ki ku tra men ben dap tu men sem bu ko jong me ku tra khanam ki yai la ko Jisu ba kordor ban ya lap ka kerteng ka jong me ba kumba ki it ya me ku tra ai ba ka jing it blei ka jong me kan sin shar ka men sem ka do nuot ka jong ki but kham tam e ki yeng ki sem ki jong ki hi baro kan Jisu be it ya but tu nang yai sei ku tra ki shakri ki jong me ko Jisu be it ki ba kan sai ki ban yai tre ka kam ka jong me ha ki por ki banang wan ban kintiu nam ka kerteng ka badan bor ka jong me ka ko try shalor ba kham shalor Jisu be e yang awan ha ka por ko try ban duwai na ban ta ki jingseng khna ki jingseng samla ki jingseng kinthei ko Jisu ba kordor but kham tam e ko Jisu ba kordor na benta ki Sunday school ken rat ba bha hoi ki por ki ba menta ko try mi I ken Jisu bi de bingim la ko try ba bha ban ye seng lang ka kerteng ka jong me kan ka yeng ka jong me ken try ringa duai ka kerteng ka badan bor ko jong me ko Jisu ba kordor men dor ryngkat lem ki Rympei yeng kristan ko Jisu ba kordor ye ki kme ki kpa ken rat ba e men ai ka jing start ka jing shampang ye ki bikin nang ban hi kai le jong ki khone ka tien ka jong me ko Jisu ba kordor ba kum bangi basa ko
Blei try kan rat ko try ka jinglong do ka jong ki ngin nang ban besai ki da ka tien ka jong me kan Jesus bakordor ka balong shisha ko try ka jing bam ka kan jamin sem yang iwe but kham tam ki khon samla be kun hebret jong ka balang khrang ba a try Jesus be ya bikin am klet ya me ki por ki bamenta kin am jingai no na me but kham tam ekin am lindet no na me be ka jinget ka jong ki ko try ka am lot ko try ki sngi ki ba ngi em ki bamenta kin Jesus be ya Jesus bakordor ngawan ko try bo ti na menta ki Rympei yeng kristan hi baroh ki badan hapeng ke jingal le ke jing e ke jong ke jingim ke jong ki kutrai ubaman ya le ban pen pat ban pen prai ke yeng ki sem ki jongi kutrai ka jing bam shania kam don shu kutrai ka jing e kam don shu ka jing bam buram hi we kam don shu kutrai ki yeng ki sem ki jongi jisu be jang Duwai ka kerteng ka badan bor ke jong mi kutrai ya rap ingi bingen ken ma bingi manie ya mi ublei ba em badan bor halor ki e baroh ya rap ingi ablei bingen am ting am shap ting wala ki eryang bonjai ki wan ban be ken jisu bakodor ringin bats kem ki jing kular ka ktien ke jong mi kutrai ya rap ingi kutrai bingen nang man puli ka ktien ke jong mi kutrai khnam ba ka jinglong men sim ka jongin kan long ka baklan ken rat ba bha haki inu ki por ki bangi em ki bamenta kutrai ki long ki por ki ba e hadu kata kutrai ya rap bingen yang scam bingen ken mau kutrai bingen don kupa ba beneng badan bor halor ki e baroh shisha kutrai me pen ila jong ka bor ki sngi ki bamenta ken rat ba bha la ringi shan ya hak ekonomi ken rat be kalaban khlem no la ringi shan ya haki kam ki jam ki jongi kutrai ngi la ban du no la ringi shan ya haki brio ko kan rat be ngi kilaban e no ban lindet no nangi kin try ringi ai ngo bangi yo ublei ubakum ma me kin jisu be e ublei ubam ju kala ublei balong jo nen men ta ba shudi ki bam ju kot kin try a ku kan rat ngi ya roi ka kerteng ka jong mi ko try na mangi yo ukpa u ba beneng ubakum ma me ko try ya rab ngi min aman lot e ka jinget ka jongi ki sngi ki bamenta but kham tam e kin jisu ba ko do bangin yang scam hadu ka bakut ko try bangin pen e la di bangi long ki khon ki jong me but kham tam e la ba ki wan ki jingele ki ba bon ka jing im ka jongi ngin kam kin ti ki jing kular ki jong me ko try ki ba me ong try ba men don ryngkat bat ngi but kham tam e kin jisu ba ko do me la ong kin try ba men don ryngkat lem hamman la ka lynti ka jingim ka jongi kin try nga Duwai kan ka por men don ryngkat bru jong shakri jong me don ka benta ko try ban shim man kren ka subject Sdang kan yet por kin jisu be ya kum ba me la don ryngkat ba ka jing pen kre ka jong shakri jong me nganget scam ken ablei ba men don ryngkat lem bat u ban shim ka benta kin kan ra be khna ma ka long ka jing kir khu ko try am tang ngi ki ba don ha kan ka yeng ka jong me bat kham tam e ko try ki tik ba snow ko try nga khubor ka jong me ling ba ka YouTube channel kin kan ra be ba ka long ka boring ko try ngin ya ka jing em ka jing ki ba man la ka sngi ko kan rat ba bha da ka bangi shanya scam ba ngi kam kan ti ki jing kular ki jong me shim ti kan ka por ka brang sa hi baroh ko try ki ti ki jong me ngi IT kan ka por pen kan tang ya ka ablei ba ka na long shisha ko try ka jing aslo ka ba kyu sa shabat ka khet ka jing isnei ba ka jong me nga pan ki ni ki e baroh ka kerte bor tam jong tribe non pim jong Jesus Christ but kham ta be ka kerteng ka bam ju kala ka blong ka ju hinden men ta ba shudi ki bam ju ko ru amen Te siwa bangin yo sngu ye ka jing kranik ni subject nai Dr. Lato Jingrwai ye ka Jingrwai ka ba sispa life khandai na ka Jingrwai ka ba thamai but sispa life nyo na ka ba khamrim apet kimat jonga ban yo I ka buram ka ktien jong me phar khamento yanga ban sem kani ya ka ba yo rupa bat ksiar ka Jingrwai ka ba sispa life khandai but sispa life nyo na ka ba khamrim Apen kimat jonga ban yo I kaburam kak tien jong me par kamen to yang aban syam kani yaka bayo rupa baksia bertaikan ing bat kipaila gaktin ublei jong akan ne kajing imbom jukut long itu yuji su ubreu bat ublei Teman mesan, iba penyaij,
ya kan dia jing selap changi badai Miet Balang ni jan mit ki prabangit ki badai naga Balang Lumshyiap changi bat kumjuru ki prabangit ki badai ni ki bai pat ki Balang ki bakhmi ki bape ya kan program ang naga Jingiaseng Miet Balang changi bat kumjuru ki Nongtem ki Nongkpa kun samla jangi bat ki hep ki berit jangi baroh ki bapik lang han kapor ngau nung kong bang soban aingu ayo Blei bal ayanga kamet ka bakot ka bakia bagala mencim ya kan ka por marah ki teu ngan dan kamet ka basai bakia tengah ngau nung kong ngau soban aingu ayo Blei bal pala yang aku ni bat ba bal ayanga kamet ka bakot ka bakia na lembah ki Duwai ki bangin bat ke jing pengkrek jonga ngai scam Blei lasngap yang ni ke Jingrwai jonga bat ngasngu ban ai nguru ya ke program komiti ke bala jit bat bu yang nang nega bentah bat kumjuru secretary ke program komiti bala ong yang jinsia marsen ong mi ngala pediang baik ngala sungtho baik bang ong ba Blei punya ki baroh man dan ke jingkremen ke scam ba ngan sa yo kalat bang salap ban jaga dan kamet ka ba ka bangkwaj bang piaru te ani ka por ka subjek ka bala pencet yang ada janmet kalong ka basim na ka kitab jang Jenesis life huwei kalenang ka life huwei ka khot ka balai ikin tien ki bang kumni bat utrai ulong ha Jacob tolei phai no syagari ki kpa jome bat selaki kur ngaruk nganlong ryngkat bat me bat utrai ulong hu Jacob tolei phai no syagari ki kpa jome bat selaki kur mangaruk nganlong ryngkat bat me ikani subjek la pengkhan aga thim ka jingdon jong Blei te khendiat chapang ni Jenesis kalong ka kitab Jenesis kalong ka bala tho dong Moses kanya ka mut ka jing Sdang ka kitab Jenesis ke thu chapang ka jing pelong ya ka perthai ka jing thawi ki priu ka jing Sdang jong ka pop bat ka jing jinjar ha ka perthai bat chapang ka jing edai Blei bat ubriu kadai kani ka kitab ka ba kham dan ka ngasngo ba kalong ka badan kam hado ka tata kalong ka ban ai ka buram ban pengkrayo Blei namar kay tengkho bahabat kani ka science kay tengkho ba no ka por ngi nang kelas mengiru ka por mengang nang kelas mu kani ka Genesis ba ka jing tip jangi ka science namar ngi sim science kay tengkho ba bat ka don ka jing kta ngi ha ka jing long kestan jangi abangi pule namar ngi hapan tho ngi hapan le ki abangi pule kani ka ya ka science ko yong ka the creation mo evolution te Andre kini kesayan anda kila ya kila persang mandek research hadin kila penting kena kila penban ba science confirm the authority ka penting kena ya ka bor ke jong Blei hadu ki bon scientist ki pediang ya kani ha ka hadu ki pediang ya kani ya ka bor ke jong Blei bade da ka jing thau jong Blei ya briu bang salom ba ka jing thau jong Blei ya ka perthai bat ki pediang bat kani ba se tho ba science authorize science confirm the authority of God te kumjo ko masyu ai nuksa ai phi ka jing thau jong Blei yang ki briu ba ka jing analyze jong ni ki lamba kini chemical analyzing ya ka kini composition jong met jong ki briu ki lab ba kini ki composition jong ki minerals ki vitamin baroh ki don ha ka khendo ki stream ki don tek kum ka khendo te ha kini la penting na ba ya ka met jong briu la sna la sim na ka khendo ba na ngilaya pro kalai phai no cha ka khendo te kani ka penting na ya ka bor ka jong Blei pat hane ka Genesis ka pen I bangi kum ki nung kong ai ka de ka ha kani ka por khamtam hane ka juk menta ka bangi la ya palat ka juk jong ka technology ka ba kani ka Genesis kan yarap yangi pan khlain pan ai ka borom sha Blei te chwa bangin poi sha ka benta ka jong subject tongin ni bu ha ka Jingrwai kamat jong Blei tongin Duwai a Blei bu pa jing ba benang hane ka por ni dan apa kan ka yeng ka jing sop ko khoi ko yeng ka tang ka jong ma tran mel ai lat yang aku breu betingit ubreu budan cibun ki jing bakala hak jing im jangi breu ba ya lamba cibun ki jing
kijing kijing bakala kijing pencoy atrain ran bat bon sen ngi kalon ngi ha atrain ran bat rea de ka bor de ka jong me kijing khot ka jong me bat ka bor kijing ai ka jong me atrain ran ala pen jeng kum de te ne ka por nga duwai atrain ran ma ben dan kat hajan jong ba ke ka bang pen pau bang kren rai ken long lamba ka kijing persat mesim jong me ba lamba ka tin ka ba khoj ka jong me atrai ban ai syaki para bangej ban ai ban ya selok lang ban pengkrau ya kerteng jong me ngu idam hane baroh kerteng try menong penim jengi Jesus Christ amen ta kini ke subjek Blei upau ki peni hang ba kale kijing kular jong Blei yau Jacob hang ni ki peni ba yau Jacob ba Blei ai kijing kular hu try ai kijing kular Jacob ba undang ryngkat ba Jacob kumbau luang mensua bat kumbau la peni ba ude man long scam ba Blei unya da ya hak jubam hak jingdowai jong jong Jacob hanu hak por bu hak jingrwai Blei yak jing bat ka jing septing jong Jacob bat ka jing pau Blei ba long kum ka jing penslur bat hikai kumno ban ya chakmat ban dei phai sakikur ba kimi pa kimen bat ki jaka balak hayu hang ne ba Jacob ka peni ba ka don ka jing lei Blei ya ryngkat bat dan ryngkat bat wi ya ta ka jing chung bat kamtam ba bu yelide ha ka jing duwai Blei wan hajan jong bat ka ne ka jing wan hajan jong ka peni sai ba Blei ya ki breu kamtam ya ki ba ko ngu ya bat ki be bat ki bale ya hok ki bale ya ki haban don ya kita jing long mo ki ba ngi haban peni srem bat Blei knang ba Blei le dang ibu ya ki jing duwai han no ko por kum Jacob min long ki ba Blei ploy ban sngap ini kini ki khindiat ngakwa man ai kita ki jing long jong ki bangi ni ha ba Blei ni pej ba Jacob ulap ban le hadok an ni ulap ki jing mangi kum ki breu han ka por kene ka ni don ki jing ki bangi khndo man ka tiyo ma ha ki yeng ki sam ha ki ni ha ban bo ki jing duwai te ni khmit lynti ba Blei ha bangi bo ki jing duwai Blei sngap bon pen hang tong pen ya kata ka lat ki lynti kum bo pen hang ne kum pen hang ne ha yo Jacob te ki don katok an ngan pen phi ba ki bangi pen srem mo te ka ben kong Blei kwa kata ki ong ka hok justice mo ka bangi dei ban le hok bangi dei ban long hok sabar bat hapo ka donot jingi ka mercy ka jingle isnei bangi dei ban le isnei dei ban nang ka jing isnei ki bepan bat ka jing sisa ka bagi ong ka tin parang ka truth mo bat kato kan ne bat ki ba ki jong ka ne ka bangi mdei ki bangi pen sosi Blei bala dangi duwai la dangi wan sajan jang uru Blei ngam try bon sngo bon ni long perlok ba bat ngi unya jan bat ngi begin long perlok bat namar Blei ha kwa ingi ban long perlok ka song hangi ban jet te bangin jet pada Blei mon long perlok ro kam dei ka basok ni de ban don kita ki jinglong ke ba jan bat Blei kita ki identity yo mo te sakabai pada ka identity ka Blei tre usngo jekhlia langi don kata ki worldly pressure yo ki jing sngewbha perthai la dangi impalat ki jing sngewbha perthai langi yaj ba ne ka perthai Blei sngw tenat ikini bat ngi penjingai de lede he kalong hapo ngi penjingai de lede menjajan bat ke jing long perlok bat jong Blei ka jing khwan mentoi ka jing kwa spa ki jing khwan mentoi jong ki ba ki jing bam sap ki bunjat ki kini long iba si ba yo Blei namar ka how Matthias ha ka lenong ka khat khandai la kren shai tu ka ba arpo ka khon la kren shai tu ba ka khamjem ya ka ut ban rung po ki thliu thania ban yo baruspa ban psut chaghima jong Blei te kene long ban kam ko jing kwa spa namar ngi kene ka juk ka mamta ka por mamta ngi be ngi ba plat ini ka spa kalau ngi jing pinsai ka ba khrau ka ba ngi kum ki khon ka stan ba ngi namla ban jan bot Blei ngimla ban poi sak ta ka jing long perlok bot Blei nanta segawai pada ke cruelty ka bai ong tin pharang ma ka jing le ben pra breu kini kalong ka ba Blei snosi ba min le ben ngin isi ki pra breu bat kene ka por ka ngi tengkho bat kene ka jing pang mo korana ka bangi teng ye ken ria teng ye ben teng ke ong ka sarkar ko ong mo kata ka bagi ong bagi le ngi kentaj ki breu ngi ha ba hadok ba ngi kena yo report ke sarkar ka pensitam bat ka ang sarkar kam sya hakmat jong Blei le kalong ka besniu hadok kata bat kini kalong ka bagi nemla ban ye jan Blei unum tre ban ye long perlok ban ngi te hanya ka pen pa bo Jacob
Marsin Duwai, Marsin Ayu, yang tak jingiaid juga bami kesan hari yang sem ngiru kisah jelap jingiaid yang bami hari yang sem kesan Marsin Duwai, Marsin Pau, Blei pen Pau ya, udah keren, udah long perlok batu, keren hukum perlok. Teมันพอยเชื่อไปประเดี๋ยวกันตากันนี่ก็เป็นใช่กันนี่ก็ขึ้นเตียนเล็กไพ่ก็หมดบอกได้ชั่วบรรทุกชักมัดเบลวังอยู่จะกอบสเนงอยู่บอกได้บรรเล็กชั่วประเดี๋ยวบรรเล็กไพ่เนาะบรรกันเรียกอะไรก็บรรสนิวแล้วเนี่ยบรรช่องหายโยอันเรียบรรเล็กไพ่เนาะชักจักกาละจงบรรดอนกิมีกิปาหิมันกิปาราบัดอุเบลวละครคู่อยู่จะกอบน้ำมันก็จิงเงจจงอูบัดอุเบลวละครคู่อยู่จะกอบน้ำมันก็จิงเสียงก็จิงทรังจงอูยาอุเบลก็ได้กีตาพี่ก็จิงเสียงจิงเด็กนะที่อุลองรูงันนุ่มปลายยามงันอวงงันนุ่มปลายยามจักรอุลองยาอุเบลอุลองงันนุ่มปลายยามลิมดามเมดาครคู่เก่งยังบัดจักรอุดันก็จิงเสียเนี่ยฮาอุเบลบารออาร์กินี่ก็ลองปลอกกี่ดันกระจุกจิงหมดกี่ดันกระจุกกับเอ็มนี่ก็ฮะกับท่องจังกี่ดันกี่ใหญ่กี่ลองกับคอมพานีชิพก็จิงลองก็ไว้ลิมดามเมดาครคู่เก่งยังอุเบลอุลกรคู่ยาจักรนามาอุลองบ่ฮอกบัดอุเบลนามาอุลองulang perlok yang cakap, ulah sultanat yang cakap, marsen penpau yang tak kecing jangan marsen penpau boleh piliang sim kiai ka, kung perlok sim, kini kalau kini kecing jangan kecing kepada subjek ke orang bah, boleh kuat hado kata, boleh kecing jangan kuat ini hado kata kesong hangi benjit, tengi ngilak benilong perlok. Ngimja ublei bakat ublei bakat kejing long blei jong bat ngi long ki breu bau kwa ben long perlok yang ni te kene kalong kata kejing ayu kata kalong kejing kwa kejong blei bat kitu ki benta ki bang ide ban persobha yo blei ide ban tip ide ban yet yelede ngin examine yelede na do ka download jong ni ha ya kata kejing long jong ni kejing khot kejong ni ya kata kejing ka e ka bau blei usutanat Take away ke pagawan sana ke jingkular ublei kim long kum ki jong ubreu mentah leni sibit hoi ni laban sen ke kitab ke jingken ke bar fulai kat kendai ke dekot henry ki kular jong ublei ki long hoi bat amen na ke city pol si Nongkren ke bar ke nong ke nongkong ke dekot ke bar pho bat kita ki bayai ne ha ki jingkular jong ki yo ki jingkerku bat ke jingim bom jikot bat omdan ke no ke bor bala ban pengkala ya ki jingkular ublei Kijing kular jong berai, kilong kijo, haduk kini kisngi jong himentaru. Ini kijing kular kijong berai kilong bolu kular ban pak yang nong penim, Yesus Kristus, ban penim ya kepertai. Namar kepertai kalaput, bat kijing wan Yesus Kristus ya kepertai kalong bagi breu kin kalah kemubut, bat kin paino, nang lynti baman jong ki namar ko ong aktin jong berai. Baroh kila lepop, bat kila do leno ya ke borong ke jong berai. Nak city pol segi Roman lenong ke balai, bat ke bar fulai. Teknik bentar ki ba nomor Blei kular subjek itu Blei kular bandon ryngkat ha ke jingiaid lynti jong ke jingim. Te kini ke bentar ke jong Jacob kini ke bentar kalau ngahap kitab ke barim bat ke bentar ke mengaoi pi ke jingkular ke bedai bat ngi pada ke hap hang ni ke kitab khop samai ke bedai bat ke jing ai ke jingkular ke jong blei ban un ai ngi yom nong penim Jesus Christ ba ngin bot ngin yo ke jing kai na ke jing im ke jong Jesus Christ kum no bangin long kita ki khon ke jong blei kum no ba blei un pediang ngi ki khon ki jong u namar langi long langi im kum ngi pi kum hang ni ki por ki berem rung oi pi kita ki aniti bo blei ku wai kita jing long jongi kita ki jo hi ki ba ha Jesus Christ henry dang dang ya chi chu ha ki jing kai Jesus Christ kalong ba ngin long blei un kam khon ngi lemba ki jing bot jongi ya ki jing kai jong Jesus Christ ba ngin long kita ki khon ki jong u blei ulang jo menin menta basri ki bom jikut Kiktin ju kijing kular jung kilong ki bayai ne khot yangi bangin phaino na kijing im jongi mungkin kala gamut ngila sakma ngila yaj hala ka jong galinti ngila yaj kulumar namar haka
Gospel Yonis kalau nong bakat sao. Gospel Yonis kalau nong bakat sao. Jisu kerencai gini. Jisu yatho hau ngaong ngalong nga ubalong kata lynti bar kajing sisa bar kajing imde. Omdon bawan hau kupa retang danga. Kini kalau pensisa ba hakni kajuk kejongi. Kabalong kajuk jong kajing ai ngihap ban pediang Yesus Kristus. Ngihap ban pediang Yesus Kristus lemba kajing hikai kijong kiba ulah hikai. Yesus Kristus ulah hikai yau tu Nikodemus beruspa wang bukumno banyak kajing im kabam jukut. Yesus Kristus ulah batai wa kadun kam yang iban kha arsin namar kajing kha ka banda ka banda ka snam ha andre kajing kha ka banda munsim khoi banda ka snam kadun kam banda munsim khoi banda ka banda ka snam kadun kam te gidan kam ya gane kajing kha arsin kajing kala bomut bangin wan lem kum ta nginum yo ya kata bangin long kita ki khon jong blai namar blai ula bo yang i da kajing pha yo khon yu nongpnem jeng Jesus Christ ban wan chika perthai ba klem da kajing klem dang ke jingi jengi hau Jesus Christ nginam yo nginam long kita ki khon jong ubat ublai unum la ban sngap le ban yai ban ngi hakilat ke lynti bangi dei ban yai hakat banginang im hane ka perthai namar ublai ul ek kata ka perthai hak to ke gospel jong yonis lai khan riu namar ublai ul ek kata ya ka perthai kat bol IT no yo khon bal khamar wayu bo no ru bangai unum jot cho an riu nyo ka jing im bam jikut Lenong abar penriu, khot kebal lai. Lada pin yaj haki hukum jonga, bat lada pin sumar yaki hukum jonga, bat le yaki. Dengan ayah piau slap halak ayam, bat kakendau kan say. Yala ka jingmi bat kiding ka lengkha kin say ya ki so henry ngan ya hap deng jong pi bat ngan long ublei jong pi bat pi ru pin long upai lang jonga kene ka long ka jingkreng ka jong ublei ha ka testament ka brim bo Nongkren lemba Moses Nongkren ya ki khon Israel ha tu ka por hak jingiaid lynti jang ki ka jing Rympei jang ki nak jing long mrau Nongkren ye ki baru ikni kani kalau kejuk ka jingkren yang iru yang i kambut tang ikhun Israel ndai kambut yang ilang baroh ki banget hau Blei te kalau bangi ngi dan kam ya kata ka jing syakri jong i menta kalau bangini nyai hak jing hikai ka jong Jesus Christ bat kam tam ka jing hikai jong Jesus Christ nado ka jing im ka jing long jong u hado ka jing ya lynti jong ka jing sanar phna jong sedo ulung kal bir ka jing yam ni dei ban bot ya kito ki jing sa stom ki jing baro ki jing long hang to bangi haban ban long kita ki jing long kum ki jing bala hikai Jesus Christ ni khanang bangin bau blei un yarap yangi ba blei bon pediang yangi kum ki khon ki jong u an pule sithi jong i u Paul sa ki Filipi khindiat ya ka jing long Jesus Christ ka bangi haban perthuk bot ba kan pensuk yangi ba Nongkret ya kene naman lemba kita kijing long kijing im jong Jesus lampa kijing hikai jingi Blei pediang hun yangi bat ngin yo kata ya kata kijing im ga bom jukut bon pediang ni bang kat ning ye le stam kat ning ni Blei ulai le stam ka plan jung golong bom yo ban pen yo ingi baro lang bangin yo ya kata ka beneng bangin yo kata ka ong fareng eternity kade kijing le stam jong Blei ban plan ban pa yo khun yu te hang ning la ban naga sithi jong upol sagi Filipi kalau nong ga baar lada don namar kata kano no jing pentengan hau Kris lada don kano ka jing pensingan ki jing lada don kano ka jing selak umsim lada don kino ki jing isnei bajem bat ki jing snei to pin pendap no ya ka jing kemen jonga ba pin yalong ka jo ka jing mut ki badon ka jo ka jing ki ba simen sim hi ki be dei jing mut wat le ru da ka jing pen le ne da ka jing sarong
Nreda ka jing sngorit da nyau phi ya ki parlok ki bakham bha banya le de klem da khmi uwe pa uwe tam tang ya la ki jong hi nre uwe pa uwe na phi ya ki jong ki we pat ken to yo ya kani ka jing bun ha phi ka balong ru ha ukris jisu bat ha ba ulong ha ka doru blei shim la nyau ya ka ban bat ban long marangkat ba blei nre ula pun sudai le de ude shim ya ka dur marau haba ula jialong ha ka jing yesrim ki brio te haba la siam ya u ha ka rukom kum brio ula le red ya le de haba ula jialong u ba ka ngo wat hado ka jing yap hot ka jing yap ka ding phna ken te kani kalong ka badan kam hado kan ni kan ba Paul tiu Paul cha ki Filipi ka ba kalong ka jing hikai ngi man la ka si kan ni ka dang long ka ba ngi nang nalor ka to ka ba ngi nang pen iman ne ka por jong kitab baring ka por Jacob nginadang kamsu sa kanila bangin pertobot yo Jesus Christ namar kanong kacuk kajingai ngi khamsem kacuk ka bamenta kalong ka bakham ka badang yat ki por ka badang yat ki singi ki ting juk kidang bon ndai ngiru kum ki khon ki sang kum ki khon ki blai ngiru ngi nang kham penjur ngi nang kham mele man pertobot ya kajing im Christ hangi to ai ba Christ chong hangi makan long kajing sai sagi we pat hado kata bangin le ba bang yat ngi yang hangi keren ngi kana bangin pen iya kata kajing sai kajong Christ udon hangi hado kata ba Blei musa pedang yangi bat kalong ka ba hado kata ta ba hagani ka por ka juk ka bamta ba bon kita kijing tunjuk kijing pene yangi bangin bot yakini yang di kijing long jong Chris andre ka tien ka jong Blei ka ong ne ba ni haban bot kum ki khon ki jong Blei ni haban yai kum ba kita kijing long ba hikai Chris kita haki benta baroh haki jingim jingilah haka jika bangi tre hayeng hasem haki no baroh kenang bo Blei uni i yangi abangi eksemen ya ledeng yu Blei uni i kata ka uni i kata ka jinglong jangi bangi ngin yo ya kata ka jingim bom jukut ka bangi ni la bangi ngim dei bando no ya kata ka jing pengkrek ka jong Blei ulah perkrek ba yangi menta ulang pengkrek sya chi sya but Jesus Christ ulang yai up yangi sya but sibun ki ba menta ki wan ki jing kelabung but sibun gini bangi ni Yelek sistem mungkin kering ya kibai pat ki param sem bro mungkin yelek sistem ban pendep ya kita kijing hikai kijang Jesus Christ kiba Jesus Christ ulang syab mun ke syab nang luang ya ki senran jong khele chaka perthai bara batta pelong senran ya ki ban yalap ya ka tien kijang ting ha ban pen pau ya kini ni ha ban le kini do ka men sem ga ba khoi no ka sem no khana mo Blei ni ingi ban yarab ingi ban ngi community ba Blei undar rangkat ban ngi ni nom septing ni nom ting ya kini no kijing penting Blei undar rangkat ban ngi ha kini kijing tinjuk hari ni kijing pensepting yang hari ni kipor kita kini singgah berhado. Ti kan pulih kendiat nau Yohanes ke kos dengan sa. Yohanes ke lenong ke ba life way. Yohanes lenong nengkong kalau Yohanes lenong nengkong san puwei Yohanes lenong nengkong mat ke san puwei uang ru hau kada kijing keren jong Jesus Christ uang ru hau sisa ngaong api pinsei iya ka beneng bala ple bat ya ki angel Blei bagi ya ki bat ki her hau khon benrio hau khon brio ti kata long jing phla jong jing ya tho jong Jesus Christ yangi ba kata kada ka bainong bangin yo ka jing ka pansniat ka khado ka bangin yo ka ba Blei ka jing kular ju mo ngamane ki jingkular jong breu kimlong kum ki breu menta em sibit chuan re menta em sibit hoj henre ki jingkular jong breu ki long hoj but amen ti kini ki jingkular bro kin sa ulong te chwa kan poi ka jing der mo yangi kum ki khon jong breu kum ki khon ki stan bro ngin wan sha kata ka thong ke em ka bangin yo benta ha kata ka millennium kata ka jinsin shar jong Jesus Christ ka ba shikai bam jukut ki ong ka bam ban chu ka jingkut kata ka jinsin shar jong Jesus Christ kabangingin yala sitam ta mani te Blei na kamta ka burong jong amen Blei sibun i Dr. B Lato na kabanta ketien ke jong Blei ya ka phi Philippine sngo pedang jungi ka ni ka por halor jong ka ni ka subject ka ba ong
Blei ula kular ban ryngkat haki jingiaid lynti jong ke jingim. Bat sisya habangi perkhat ike baroh ki bangi sngo. Kapan kan mau yangi kumba na ong mentan. Na ka siti jikinong Filipi ia ke jingdon ryngkat ke jong try jisu bat kan nuksa ke jong u yangi. Today ha jok siti ru bo apostle Paul wong ba ke jinglong try snong jongi kalong habeneng. Baru Blei khot ingi bangin nyat lenti kumbayat lenti Jacob na haran sya ke yeng kupa jung kumtaru bangin nyat lenti nang ni sya tei sya ke jaka bangilong kitraisnong bat ulah kular bandan rengkat bat ngi tutungin nyai syani ayu haki eke baro ba u te ulah kular kumbaong Nongkren mentan hau Blei kalong bet hoit bat amen. Nginam artatin ya kata ke jingkular Blei namar kalong ke borba yang ngai fi ban beteng ya ke jingiat nanti jungi hagane ke jingim. Tu Blei kurku ya ke jing sekri jong fi Dr. Lato lemat ke yang kesem hi barok kuai bat ni penpau ni ke por ya ke jing sungu ya barok hi ke Blei simbentan dok ke Sdang ya ibadai ke ban nyilam Jingrwai, ban tem, bat kumjuru ibalah polis Sdang, bat Duwai, bat ibalah ai hangi ya kejing keren ya kini ke subjek mentah ke sengi. Te hakini ke wipat ke tayo ngin si sngo susu kejing beteng ya kejing keren ya ke subjek ke bala bu hakini ke quarter. Blei ukular ban dan ryngkat ban ngi hakaba pendap ya ke kam jong u. Tengi dah kerpat bepin yai beteng ban sngap yagi jingkren yagi subjek jong ni ke quarter tersiter yagi bagi syakri ki jong Blei kenang yai kren namar kalong ke jingkerku habangi bodin ya kani ke thim ke jingdon jong Blei lani the presence of God ha ke jingim ke jongi tengi ai Blei ru ya ki Parabnget be jongi kini ke balaya dan mentah ke ban record ya kini ke jingiaseng ke day bat ke video bat audio recording kumjoru ya gitu ke ban edit ya kini ke video kenang bangin yo ban upload sya ke YouTube channel jong ke Balang. Nak mentah jong fi ke bom patip ha ke keteng jong ke YouTube channel jong ke Balang kalong Lumshyiap Presbyterian Church. Lumshyiap Presbyterian Church. Bat ngi khot sngewbha ba phinyai beteng ban don betalang bat ngi ke jingiaseng ke bang yo brositayo na lor jong ke jingiaseng itu khana ke sngiu try ke Jingiaseng Miet Balang bat kumju ru ke Bible study ke bang yo ha ke sngi tho ding. Tingin penwai no e ke ni ke jingiaseng jong ni ke por da ke bang Jingrwai langi ke Jingrwai ke ba nruspa life ufra na ke batmai bat aspa nyufulai na ke ba khamrim. Mrius pa life ufra bat aspa nyufulai. Hapo ki jingkerku jong me ngiyakwa atrai ban syong. To pendap ke dono jongi khon ki jong me ai ngin long. Jingsuk jong me halaka sniru Duwai. Bat hadian kani ngin sayo ban penwai ya kani jeseng. Hapo ki jeng kerku jong me ngiyakwa atrai ban syong to pendap ka donu jongi kun ki jong me ai ngin long jing suk jong me jing suk jong me jing suk jong me halaka sniru to ai. Tonginya Duwai. Ngi aingo ye me try na ke benta ke ni ke por bangilayo diang ye ke tien jome
lengba kini ke Nongkren ni ke subjek ke kular jome ban ryngkat bat ngi haki jingiaid lynti jong ke jingim. Try to kerhui ngi wei pi wei pada sngewbha ke tien jome bangin nangla ken try ban syania ahme namar mela kular yakini ki ki bakordor yengi. Haka bawai no ru tu ai baga jingai ke jong try jong Jesus Christ ke jingiaid ba ke jong Blei kupa lam baga jing slok ke jong men sim khot kin syongkar hai lambat ngi kumu pat lang jong me hang ni hot ki reungit ru ki badan hakaleng serlak ke pertai menta bat hadu halakataru amen.